Khasi Student Union Ri Muliang Circle, ha ka jingïalam u samla Biangboi Sangriang uba dei u President, samla Dominic Kharmaw General Secretary, ha ryngkat ka jingsynran lang u samla Armstrong Sohshang Assistant Secretary ka West Khasi Hills District Unit. Da ka jingsngewkhia ïa ka jingud jingmnam ki paidbah jong ka dong ka thaiñ namar ka jingeh ka jingjngai palat ki bank na kane ka dong Ri Muliang, ki la leit ban buh ka jingthoh sha u Chairman jong ka MRB ha Shillong ban kyrpad ïa katei ka bank ban wan buh noh da ka permanent branch hapoh Nonglang. Namar ka jingdon ki shnong ha katei ka thaiñ ka la don palat da 50 tylli ki shnong, bad ka jingdon briew ka la kot sha ka 40,000 shajrong, bad ka seng ka la ïadei ba ka dong ka thaiñ ka la donkam kyrkieh ïa ka bank. Jong ngi kum ka KSU Ri Muliang Circle, hadien ba ngi ïohsngew bad ngi ïoh pdiang ïa ki jingud jingnam jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ halor ka jingeh ba kim don kata ka bank ha la ka jong ka area. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, naduh ka 7 tarik bnai ba 7, 2023, ngi la leit mih bad u chairman jong ka MRB headquarter. Te hynrei na ka liang jong u u la bthah ïa ngi ban ong ba phin leit mih sa sha u regional manager hapoh Nongstoiñ. Te mynta ka sngi ngi wan hangne 18 tarik bnai ba 7, 2023, ngi la leit ban ïakynduh ïa u halor kane ka jingeh. Bad ngi la pynpaw ruh shibun ki jingeh kiba ngi ïakynduh, namar ba kumba ngi tip hi ba ka dong ka thaiñ hi baroh kawei ka la jngai bha. Bad ka bank kaba ngi kham jan ka dei beit tang hapoh Sinduli. Bad ka la shim por haduh 46 kilometer lane 50 kilometer duna ba ki briew kiba hap ban leit sha ki bank. Bad kawei ka jingeh kaba ki ïakynduh ka long beit ba kam don kata ka lain ba ki hap ban shong da ki kali ba long passenger lane kata ka lain kaba ki kali ki ïaid ki mih bad ki wan. Te na kata ka daw haba ki kwah ban leit ban kynshew pisa, ki hap ban da reserve kali, ki hap ban shim ïa ki kali ban da reserve. Bad ka jingeh ka long ba kum ha kine ki sngi kiba mynta ba kane ka skim 100 sngi kumba ngi ong shane ba ka ïaid bha hapoh ka Ri Muliang Circle ha man la ki shnong. Te ki nongshong shnong baroh ki ïakynduh ïa kane ka jingeh ha kaba ki leit ban sei ïa kane ka pisa. Bad kumjuh ruh kumba mynta kato ka skim jingbam tymmen ba ki ïoh tang 800 shi bnai. Katba ka bai kali pat ka poi haduh 14 lane 1500 ban reserve. Kane ka buh jingeh bha ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei bad na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngewdei ban ong ba kane ka jingud ka jong ki ka dei ka jingud kaba ki hap ban mad bad kiba ki la ïakynduh haduh kine ki sngi kiba mynta. Te na ka liang ka ngi kum ka seng ruh ngi dap da ka jingsngewkhia halor kane ka bynta.